Te sa shisien paidbah ha kane ka por katno jingsngewkmen, jingsngewieit mo haduh katta katta. Ba kine ki paralok parajor kiba dei kongsan ha ka imlang sahlang jong ngi, wat la ki dei ki paralok parajor kiba duna ha ka dusok met, hynrei ki la wan ban ai jingkyrshan. Phi lah ban mutdur katno ka jingkitkhlieh ki don kine ki paralok parajor na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kine kim dei ba shu wan kumne, ki wan ban ai jingkyrshan te ïa phi ruh ki paidbah shi kyntien ar kyntien. Ngin ai jingkren da ine i paralok ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Te phi kyrteng kumno phi ong? Kyrteng Waiki Snaitang. Waiki Snaitang. Te nga kwah ba phin kren khyndiat ba ïadei bad kane ka jingwan ai jingkyrshan jong phi. Na ka bynta kane ka film. Bad phi lah ruh ban kyntu ïa ki paidbah ban wan peit ïa kane ka film mo, ban wan ai jingkyrshan kumno. Te haba nyngkong eh te sngewnguh ïa i Bah Section, ba direct ïa kane ka film Tyngkai, ha kaba i la khot ïa kane ka group jong ngi, kane ka committee kaba ngi dang shu form, kane ka Meghalaya Ability Talent Forum, ha kaba ngi ban organize ïa kane ka talent show na bynta ki briew kiba don jingduna dkhot met. So na ka liang jong ngi ki don katto katne ki members kiba ym lah ban wan namar ba ki don pang ba shitom ei ei. Okay. So na ka liang jong ngi, ngi decide ba ngin wan ba ngin ai jingkyrshan ïa ka film Khasi la long kumno kumno ruh. Lada ki khot sngewbha, ki khot sngewbha ruh, hynrei ngi hap ban wan de ban kyrshan. Para artist, ma nga ruh nga dei nongtem drum na ka Eastern Brook Band, ïa ka band kaba dang shu seng. So la ngi hap ne ban wan ai jingkyrshan, khnang ba ban kyntiew lem kein para Khasi, para doh, para snam, ban sdang na la rympei, ba ngin expect na bar kam ïahap te. Ngi hap ban ïa kyrshan iwei pa iwei jong ngi. Te ki mut na ka liang i producer, director jong ngi, i la phone ïa phi ban wan ai jingkyrshan kyrpang. Hooid, hooid. Te hooid, sngewtynnat ba phi la ïa wan. Khlem da pynslem, khlem da don kino kino ki jingsngew mo. Ba don dei katto katne ki briew ki ju kheiñ standard ïa lade. Nga la ju sngew da la ki shukor hana, dei peit film. Ani ki sngew third class ba hooid. Ïa film Khasi, ki beiñ, ki beiñ de. Ki para doh la jong hi, ki beiñ ïa la ki para doh. Te ka long sha ne te sih mo. Bad te khamtam film Khasi ka film bad ka jaitbynriew jong ngi ba dap ka por ka burom mo. Da long sa kumno kumno. Ngi dei ki jaitbynriew kiba kham kyrpang na kiwei pat. Kawei lei, kaei kaba nga kwah ban ong ka long kumne kein. Khasi jong ngi ba mynshuwa, maybe la sngewtynnat ïa ka jingpynrwai ne kumno te. Hynrei kumta lei ka long modern. Mynta ki shu wat ki nongrwai mynta ki la rwai kata ka style kum ki phareng type te ki pynkylla ha kata ka, ha Khasi te jur Khasi tang ba ki pynkylla ha kata ka modern kein. So wat ki film ruh nga ngeit ba ka kum ak jong ki la kham biang mynta. La kham biang. La kham biang. Ki hap ban ai mynsiem khnang ba kin kiew shuh shuh kein, khnang kin trei shitom shuh shuh kein. Lada ki para Khasi jong ngi ki pynduh mynsiem te kin poi shaei. Kin poi shaei. Kin poi shaei, ki la dang low shuh shuh te. Dang low shuh, dang hiar shuh. Mynta ba duh kam tu jam te ngim shim ïa kane ka lad lynti te. Te ngin shim mo. Namar katkum ka jingsngewthuh jong nga, nga peit, sngap. Ka film Khasi dei kawei long ngi lah te ban ïoh jingmyntoi bad jinghikai ruh. Ka dei, ka dei. Wat la nga ak ha kane ka film dei ngam tip ka story jong ka. Mynta nga la wan peit nga sngewthuh, oh, kane ka ai katkum ka juk kaba mynta ai jingsneng te ki khynnah. Jingsneng, ha, ha. Teng teng nga shu ïathuh khynnah khyndiat te. Ngi ki briew, jaitbynriew jong ngi Khasi dei. Ngi ngeit kulmar, ngi ngoh kulmar. Ka dei, ka dei. Ngi bieit bha ka jingbieit jong kine ki bar jylla. Ka dei, ka dei, ka dei. Ki poi shabar, hadien da la ngat ha ka jingjynjar jingeh pat de, kin sa ong ani, long kumne. Te shuwa ban pynbabe, te phi dei ban pyrkhat shispah sien, te kan don ka jingmyntoi shibun ïa phi ruh, wan peit ïa kane ka film, ka ai jingsneng, bad te ka hikai ruh kumno ba phin ïada ïa lade, bad te ka don ruh ka entertainment, ka don ruh ka love story, ka don ruh ka jinglong longïing longsem katkum kane ka juk kaba mynta. Sa kawei ruh, lyngba ka jingkyrshan jong ngi mo ki ïoh mynsiem shuh shuh kino ki nongak film ruh ban shna, ban kham pynitynnad mo. Namar da ym wan kyrshan ma ngi paidbah shaei hi kin lah. Ka dei, ka dei, ka dei. Te khublei shibun kong kong ïa phi ba phi la ai jingkren bad phi la ïashim bynta ban wan peit ïa kane ka film. Te na ka liang jong nga te ngam don ktien shuh kumno ba ngan ai khublei, hynrei tang kane ka ktien hi haba kut. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi lang mo ba phi la ïa wan. Ngin sa ïashim pat. Ka ban ong ïa ki para Khasi jong ngi, never give up. Da ban ïa peit shakhmat beit, ïa peit shaphrang beit. Nang ïa trei shitom shuh shuh. Ngeit ba phin sa poi beit ha ka thong. Ngeit ba phin thmu phin poi beit sha ka thong. Bad U Blei un ïarap beit ïa phi khnang ba phin kiew. Ha ka jinglong jingim jong phi baroh.